Shubor nakaslem jong unongsan hima. Utau basan udah ubiet ubam tip ya karol ya kaang Henry ngada ka wei ke jingmut ngasu kerpat I kong madam ngasu ong madam lada pi pimla ban le ya kata kakam Henry ngingin wa da wei kalat Henry o I ong ban IFIR ki try jong ka jaka balate ya kanong ur Wellington PHC na gasngi kila khang talano ya kate ka PHC na kada ba katnat ka koi ka kya kala wengkam ya ka wei na ki khon jong ka longyeng kibala ai shaka shakatanat banshna ya ka PHC na kalyang ki bahayeng hasem na gasngi kila batha ya boro ki nong trei ba ki pat ba ki bawan shim dawai ban mi no khnang namar kum ka yeng ka sem kila shim ya karai ban khang no shwa tat hado ba ka sarkar limba katnat ka koi ka kya kan pun ulong ya kajindawa chongki habe kren bat uba ke editor jana ulong bakatnat klapin khen ya ga soskular kble soi hak at poi tri chliu acha khanyo hashwa ban ple ka te ka jaka sumar ule thuru be ka kam chukidar ka kam ka ba ka hinmen jung u ka kong idolin jana ka jutrei haki por baladap mentala wan trei de uwei pan nagliang kitrai jaka klapin pa bakat ba ampat la ban pinbet ya kani kin khang shwa ya kani ka jaka sumar tat hadu bala thong kambyang ya ka kong idolin ka bala sha wing kam Nagaliang kakong idolin jana bakran kale tho bah ubnai jeliu kala yo ek shithi bala wengkam yaka bat klam kinu kidaw ki babyang kakong jana kale tho be te jaka kila shu IA shakatanat ka kwat ka khya bat dak jingate ban ai kam ya arngut ki bah yeng jongka hende ka sarkar ka iben ki dak ba wengkam bat pen khen ya ka soskular ka ba kilete kumta ki tra jaka ki don hok ban shimbyang ya laga jong ka jaka lada katanat ka pen khen ya ka soskular kani kanong ur Wellington PHC ka ajing shakriya ki arpulai so darshnong hagba man ka sngi da ki phongut ki juban shim dawai nagani ka jaka bar ka jingkhang ni gani ka jaka sumar ka nong ka jingdu nong ka bakraw ki pai ba Hablar. Lahir dua yang sudah apa? Sublai ba na ai ga ko be kha in lang ni do pi pras ba phidai wan ban ni ban sakhi ya e ga ba ni ngi don kam kin ki tra jaka nagaliang i tra jaka kanong isngo yu nong ga ba khrau namar ba kat ni ki jaka ga ba he yela ai i ka kum ka sarkar ga ban bo ye ni ga PSC henrai kla hagum gini kis teli ki kindet banai pat layo ban weng no ya wei hinman jingi baterai hne po PSC kum kam grade 4 sekidar kumta nagliangi ki trajaka kira pen khenya ke ka ba lete bar sarkar ka sekolah kumbala ya soya sainlang haswaban pling ni jaka ni PSC ba nila ban thong ar teli ki pos henrai menta tang kato kani sinam kilaweng jendat ya yui inong trei kum kakam sekidar hagani kajaka kajong ni kum kayeng kasam ni penpau kajing snokya namar ba ya ke ka bangi le kut bat kular balai soy po agreement rei ka sarkar kalapan khen ya kajing yete soskolar mangi kitra jaka bat ka office sarkar nang tay na po di ismo kumta ngi nagaliang kitra jaka baro katba himpala ban penbet ya kani
kajing mun thong biang yang ni kakam sa kaba ila tre mentala anriu news nami ai henrei ngin thang no shwa kat ba ka sarkar kampala ban penbet adin ndala la ban penbet ban thong biang ya kani kakam kaba la shaweng henrei ngi kloi ban pli biang bat bin ai ya kani kajaka sya ka sarkar tangini tin kulai shibon pli de ki wei la don em ki bawan de ki wei aladon hajaka jung himan dala lawan join di kiwi ki nong trai te ki kum ki shogidar handai rasio ya ordar ka ba kinit menin hau banai life witering banai Julai te matana jaga jungi la don ba mi bujuli ban trai ya ni himan jungi we la sha weng no menop ya soy kan ka sekolah bat ka tenat ka kot ka kya habide ben ai jaka ya kan ni naru kala don ni ka kot hadu artari ujun arjar hanyongi la ya soy masa sekolah nama nadu menchwa ba mai deptre pi siru ndai kimpala bani penbet ni ngimla ban ai bingim patla ban pli yang ni kejaka dia kelasa pending hadu sip husnam hadin bala ya soy ya kata ka sekolah ka ba agreement ni balang ibu kumtang la ai ban pli handai ong kato ka nisnam ondala ya kini kapisi inthong permanent saiwei handai hadu menta kendet ka kipau ba chaweng penbanno ya kani ka kam ka ba mi itre la hakapur baki weng pi ki pa nem ka order se pi ba la weng ya kan ka kam jong pi em kim ong ki su ai bet dang da ka siti ki kendit ka po ki siti hai doktor isa ai sanga dengan dapat ya ki siti ong ba la weng kam no ki weng kam ka lai we tarik Julai a jar pesan dengan ngasu kendit kenya kata ka jing weng ya ta ka kam mal ka jing ya te ka jing ya kot jongi teraja ka bat doktor CS nanti na di SMO Dr. Basayamot ibala ilit jong ila klano menta tolong ai nak ai ka daw gi be no ip ne kumno em kim ai daw isu weng bet ta lengok ke ngi kum katraja ka ngila daya kot ngila daya san rengkat bat CS henrei ngila ya lengba nado ibarit entam syutik ya kata tarik bawang yang ngela thok ke siti ngela lek leng ba nado dek di SMO hadu ba ki hadu dang dei pet kong amparin hadu menta minister ba thamai welat tingila lek lut hadu lokal UMLA ngela ai jing tip ngela ai jing thok ngela wat kilat kilenti henrei kim la ki ong bai ngi to sa to ngin kani ka kam kan saya henrei su tang ka ktien kim sngap te khadu ngi lek ha DC de lek ha DC maria rung tengah karpat ye I henrei ong pan kani ka kam ngin namla ban IFP ki lek IFL ya u ya ka yo tau basan lek ai wat kam na tau basan te long ngisngo jing ngi siam jing ken ba ikren kum kato ka kantin yong ba ka dei uto basan ude ubiet ubam tip ya ka rol ya ka an henrei nga da ka we ke jingmut nga shu karpat ong madam la da phimla ban le ya kata ka kam henrei ngingin wat da ka we kalat henrei o I ong ban IFIR te nga ngap mangi ki badok ki baret pi kum ki ba bas he ki bahan ki basyong ka syuki kum hang teh sekretariat henrei pimdan ke jing sngongu yangi bangi kene ke jaka ngi ai ya kene ke jaka om bangi ngi ki kentiet
henry ngi ai nama bangin yo ya kakam wat kataru ngi dei i kerdan ibadang rit kata kedai tang grade 4 te kumta ningkong kilakulal ban ai alngot henry penban ki weng no penban yanga te long te ngas ngusi nama lada ka sorkal kamle ai ketu ki bakeren ki basyong hang ketai ka office ki basyong syukui hang ketai ka office syuaba kin keren kin da perkhat bha wat nyu ben yangi ki badok ki basuk yangi ki ret ki ria nama katne ngimei ipa i ai kene ke jaka i ai bangi yangi nama ya ka is ngosen ya kene ke area bakin yo ka kot ke khia henry ke sarkar ke le ben penban ya kan yangi ki tra jaka ho ki ong ka kentin lada phikang ngin ai FIL yang ngi ki tra jaka henry lada ki ai makana henry ngi ke tra jaka ngi don hok ban simbiang ya kene ke jaka lada phi phim long ka bala wan ra no phi ya kene ke jaka ya kene ka ba pisna kene si henry ka trai kene ke jaka kene ke khando si ak ko jongi ka don hok ban sa biang hangi kum ki tra jaka At sa piki ay kano ka daw ni kumno ni dikikulari pi ban kin thungbiang. Ngila le cheki ki ong bet ka ne ka dei ba ngin le bet namal ba kila bakalan ko office namal kila de te ya soy ina du mensua ha kata ka alfueterik ujun ajar khat new ngila ya ku ngila ayate ke sekolah ba ilit basayomot te Henry kawan penban da kongpong kata kecil kulal. Te kum tangi ngem ben sengi hap sim no ya ka cakal jong. Lagi klaim ai daw ai Kim ba. ai daw ai. Ki klaim kular hiru kan dupor kan simpor ban tung yang Ong iki. kan sayat. Khaddu ngilej be hadisi kai kawan be kata ka khubor. Ngila ikan du i welat ru. Tenaga leng u lokal MLI jong pi pat pila pentip em syau ha be de batani. Ngila pentip ngila ya ngila ai ka siti ngila le yakan du markmat yakine baro ki health department ngila yakan du lut baro da ka bolmet ngim khenya ka pisah ngim khenya ka baisngi ngi pelut met bat mensim ban yakan du yaki khnang ba ka de ka hok ka jongi bangi ngi de ban yo